Kublai pi baru kini kilonggi kubor bam dagasngi. Namar ka jingle bam sunyo u Vice Chancellor ka Nehu ya ka jing sngo jongki kena puli ban pentrekam ya ka National Education Policy NEP nadu ka shiterik unailar arhajar arpulai. Kan kta ajur ya ki samla puli ka Nehu Student Union Nehu Su ne kasngi kle kendo yu menteri katnat puli rakam isangma bat penpau ba ka jing shimrai kirki ute Vice Chancellor. U Presiden ka Nehu Su samla ready 1 June nong besam ula ong ki samla puli kimdan jing persya ya ka National Education Policy Henry kandang shimpor pan ya ki jaka puli lani ki college khamtam hakithan nong kendong ban pentri kam ya ka ni ka education policy namar bagi dangdon hapdeng shibun ki jingduna. U samla ready ula pentip bahaga jingyalang bat menteri la pentip baka sarkar ru kasngoyaha ban pentri kam ya ka National Education Policy nadu usnam arhajar arpsau. Bar halur kani ka sarkar kala deptho adu laisin syakanihu ban pensngo baki college kim pat kot board ban pentri kam ya ka National Education Policy nadu shitarik unailar arhajar arpulai. Education Minister minta kalong ke ba ilaong ba ka state jong niru minta kadang prepare ya kan education policy rengkat bat ke NEP ba nakata kadaw nakaliam ka sarkar kilapha ka sti atli sti sha Vice Chancellor jong kanihu ban pensangai swa minta snam knang bakin yo ban penbiang yaki egi jing dongkam namar ba kan education policy jong mekliaro hoi klarem henrai nakaliang jong ka sarkar kla presyang ban penthmai ka mentak la ya kla don ha ka progress bat kani education policy ka thmai jong meklia kembala ikran bat education minister kalong ba kini pelang rengkat bat ke NEP tementa sa kaweru kalong ba haba kajing implement ya kani ka NEP la ai la yaki college ban jit ladakin implement lani kinam implement tekani kawanra kajing yapat hapadang ki khna hapadang ki college ki bala biang kin implement ki college shanong kendong ki pampat biang kinam implement kani kalong kajing penyapat bak kajing thmu jang visi lani kajing le don bor jang visi habang ipet perman bha kapau bau ka ban penyapat hapadang jongi Tenrei nakaling kani usung imkwa are bang nginya pat nginya walang hajo bang nginya pat ha namar kumbang daong ngim persya ya kani ka National Education Policy arjar arpau henrei kalong ba ngipen pau ba kajing persya ba ladau implement mentau snam bat kumbala iong ba ngingim kwa are bakandon kata kajing pher namar ki college nong tenong sa ikin la ban afford ban ai ki course ki ba bun Bat kaweru kalong kumba lakran presiden ba ka admission process ane mekhalia hadin bala yo ka result jongka higher secondary ka admission kala ya hujun henry kani ka ban implement ikan NEP pas hau Julai ban implement na hau Agas te ki khna ki basim admission ki college ki ba phir ki ya de ka prospectus ka barem te tang lada ngidon ki jingkli ya ki college ki ba kwa ban implement yakani bahatu phila ban ailut kitu ki subject ki badan hapa ka multidisciplinary course ada kidon siputli hatu phila ban ai henry lada phimla ban ai kalong kumba kalajano kijing set kelai ki khna ki basim admission namar ki khna ki sem hak prospectus barem henry mentala wan padik course batmai tangata ya ila discuss pan NEP ba kan kalian tu kira ki empat no ready ban implement dan kalian kira kila pa artisti na sha visi ban num implement swa ke NEP hak bai dei mentausan de ladala prepare swa in up adu lasim snam de ladala ada prepare no shudang kanang ba gin ladangi implement ki menta kan jinjar kelai ki kena ro ba kinum suthu ladang pat suthu bai ki kena kin hoi kai pat biang ban hikai ki subjects nomor kidan ki multidisciplinary courses te kum bangila tip banaka ya haka meeting ba khnai tarik dong ka academic council ka khnai tarik make kila decide ban kila approve ya kitu katu kan ki kitu ki multidisciplinary courses henry haka notification upmi po office vc siapang kini ki courses kam ka khlamnya tali nomor ka don kala pandai ka jingle kerki haba kwa ban implement ki ya ka NEP te haba ekran ka taru nakaliang jungi ikwa penong ba ka admission yakini ki shaki UG courses kala adap nadu benai June te hendrai visi menta ukwa ban implement nadu 1st of August te haba ya ka admission kila shim hapo jong
haba pet ya ka refer na ka prospectus ka barem te kumno minta sendat hikin implement no ya ka NEP nadu agas kin change minta ka courses ka bakil ada pan penmi ka prospectus te minta ladang ikiran kata mut kin haban ki kena haban siu extra fees minta kin extra additional courses te kan mora ajing shibon ki kena ro khamtam ki wan ne ki balong underprivileged bangila manom te kita ki points and ki points laban brief no finance secretary ki subjects kum ka multidiscipline courses ki skill development courses te ngani thu pi kum ki khna arts chmur ki shim subject sociology ki hap up ki subject kum napo commerce na napo science te habangi perkhat ki don ki colleges ki ba khamtam na nokon ki badon na ko ga stream manu ban penikai tu ki subject mata shimut uju nong kai sociology penikai ki subject jonga ini jonga subject science buat subject commerce kami hak mata habakadu ini kajing safa kadi student dali tho exam kim tip kemudian kendo hadin pat kinsa hab drop hadin sisnam arsenam ki hab drop kata student habakadu di mdi takataru kajing kli bangi kwa manbu kade ba kanu ngut ki principal ki bawan haka meeting ke bala penlong du vice chancellor kan ngut ki principal ki bawan napo Garu Hills kan ngut ki principal ki bawan napo West Jantia Hills na East Jantia Hills but na West Khasi Hills namar kumbangila pette ki bun ki principal ki badena sorsilong ti ka decision kalau metang pring shani te menta kum ka St. Edmunds College Senatori's College kila ban rai tang maki ndai ki wei colleges per ki bang biang bagi nong kai ka kata yu khna habakadu te ni ngam thu pi ngim shim ong ba ka NEP ka smiu ngiling ong for NEP ngin implement NEP ndrai pat ka jing rasyong vice chancellor per kala palat put menta August menta tang ki khna kim tip kum man apply ki subject minor ini ki major subjects ki DKA minor subjects ki DKA ki subjects kum ki multidiscipline courses kini ki skill development ini courses ki don ayung dah po ki patip ya ka breng kendo syllabus kalau gumno te habakadu un kata hi khna ngimlong manwara kerki wanra arhaja atpusan le manwara sendet menta kamlong ne wat ka sarkaru kala pensyai hakashti balak kala pha shu vice chancellor kala ong kambhara manwara kerki menta tim ni tangkataru kan ke ini vice chancellor ko bagi la batai ki press conference ru ba ulale don bor siapa palat menta kibriu kila manong ba don we professor balami wang ba kata academic council kam mla man rai ke NEP ngan itu ipi ini academic council dawan su president ru mla man le dal arahi ka academic council mla man le wat president ru te ka ini la pen kam bor academic council bakan le lut yak ki baro ki bayade bat ka academics temta khamtam ban chim gani ka rai ka bahe man one implement gani ka new educational policy kan kata dari bambiang ki infrastructure ya bakadu ka jing safa gani la